Flishbone viewers, ngai kumlei sesin pat fi ha kerteng ka bathiang tam jong Jesus Christ unong panim. Tikai ka bang akwa ban hikai film ta kalong ba nganum kran topic ntan bre ngan kran si panggawai ka subject ka ba dan kam palat kata ka discipleship counseling. Lani kata ka jingdan kam ban penlong semran da ka bahikai. Ngini pet na ka kitab proverb kalau nang ka khat way khat ka khat sa an puli fi na ka Bible parang ngan sa translate ka English Standard Version ka angum ni kong where there is no guidance a people falls but in an abundance of counselors there is safety. Haba perkelai kani si kong haba dan ka jing yalam kibriu ki hap ni gijat no handai haba bun kita kinong ya sela kadan ka jing yada. Fi kabamut baka Bible ru ka kran syafang kinong yalam kinong yasla bagi dan kam ka jingya ka jingyam lenti ka jingya lenti kum Kristen ti pinlap na ka kitab Isaya ru ka kran syafang uni ubriu ba yasla ni gibriu ba yasla pinalet na ka kitab Isaya kal na ka basan pau ka khat ka basaw hang ni kakti jong blay ko ang kumni ko utray ublay ulaay hanga utlit jong ki basya hikay bangan tip kumno bansyan nakiktien ya uta ubathay upan kendet man laka step upan kendet ya ka skor jong na bans ngap kum ki basya hikay kamut fi kani kadang kajing hikay patan kamut banyak kani kajing im Kristen kadang kam sisa bangin sya hikay keban syak yalam bat bandan kinong esla nawar fi ba baro kimla banyak narwe no kum kan uksa ngaman ai fi ngar ngam sulong Kristen kum tu ngam sutip kum no banyak ha jingem Kristen bre kilak dan kinong yalam kinong hikai kinong esla ibang yan ba ya kiba ublei labu pi ubu akan ka percaya kum nganong fi kum haka puli dang liru fi ubu yaki nong hikai ki bahikai ka primary upper primary nang tatar termo hadu gi university ai ti bakin syak ban hikai ti kham tam lelai ya ka bakan jaman sim ong kadan kam hai ka discipleship counseling ti kadang kalau bumi kalau fi ba naki YouTube ne naki no ki judan ki street preaching nani ki jengela pat ba tigidan ki wai ki briu ki bun ki bau bleu la khat ki ban yalak pat bang ne ban le ya evangelism hoi ke tu kalau ka badan kam ha ban yalak pat bang rei manong ifi ba nginyat kam jeliu ya kan ka jinglong man sim kadan kam ha kan ka discipleship counseling ka ba ngai ba nadu ki por ki bom cha ki sedan bat menta ka dei ka por ka ba ngin penthmai biang ngin man rap biang kan ka discipleship counseling namar ba habau briu manong fi u yo sngaw ya ktin jong blai sukai mentangan ai usai fi la dan bayalap ka street preaching ani gitu ki bayalap pat ba habau men sim u blai u la pen kendu ki ya ka pop ti la pen ya kendu ka sedang dan ka jing tak jong u blai ya ka jing kala ka bomot bring an fi ba u briu marwai unumlah ban ye udan kampat ya ki wai ki ban yarap u ban kala ka bomot pinpet naka iuru pinpet naka gospel markas ru pi ba haba shwabun wan jisu kres ublei usai u Yohanes nang penbaptis pa pi ha katukat khat pi ba haba kibri kiwan ban penbaptis kiwan chu Yohanes ban plai gi pop pi ti mat kadan kam ya kibriu kiban yarap apdang ni gi plan balai dan kam kani orang fi save dan kiba ki viewers kiba pek ya kani ka YouTube menta let's see fi terang mai ublai orang fi it ublai fi dan ka jingta ublai fi la let segi jing esek fi sedang banyak ublai bre nong kan dan bet ka benta ka jingem jam fi ka ba fi syak te marawa ka pop let's see ngang menta let's see dan na pedang jam fi kiba dapat yang ni video piece ngotak piece it hayu play sedang banduai sedang mencarain ray ngadong lesi kidan pat ki benta ki ba pisyak te amram
syak te mara pum gi to nuksaran ai fi kum ka jing khuslai ba fi dan be ke tu men sim jong jing khuslai ka men sim jong jing sosi phila duai phila le kum no ru ndrei ka poi biang spoi tu jing sosi ti phin le kum no phi kot hakila nakata daw ang ke balai ba ublai ubu ye gini ki counselors fi balik ka ti jong blai ka thok matan ka thok na ki proverb ong ba ha ke jingbut ha ba hamdan ka jingyalam ubri ujat na me ha no andrei ha ka ba bun ki nang yasla kadan ka jingyada fi kamut ba ublai ubu in order na ubu ya kan ka benta ba kindan ki nang yalam balai moses yalam ya ki kun Israel blai ki miyahi ha udan ublai ngomong bumdan bre upendan kami ki bri balai ka kitab Isaya ko ang ni kalau nak bahasan pau dekat basau di bang syukuliam tan ke bang utrai blai wai hanga utlit jom ti basyak ikai bang tip kumno ban shan da kitien ya utau bathai upen kendet malaka step upen kendet ya ka skor jama ban snap kum ki basyak ikai ti blai ubu kani ka benta ka bau blai upen dan kam lengba jomno lengba ki no ikai lengba ki counselors ni ti kani kadai ka discipleship counseling pat kadai ka bakham jeliu kaba hakaba utu unang yasla udaya yo pansyong bat utu nang syasla kumbak ang ipi mentan le si dan di bapet na YouTube di baran ka jing kuslai to ngan ngam kham jeliu pendet le si dan na pedang jofi di viewers ki basmat na ban pet ikini ki YouTube channel ki badai ki jingela pidang ka jing trang blai bre pidang syate syakum hakato ban pet ya ki tu ki film jaklia lani ki kam awriang ala banong pila dan te ka jing ketak yu blai pila ye yu blai bre kini ki pop ki isno afi kini ki pop ki isno afi kani ka pop jong ka jing kwa brai si kidang sno afi le si ka pop jong ka ding jing kerni bandi secret pa film lat do pi atrang yu blai bre film lat do pan ne dan na plan jong firu ki ba sedang ban mat yu blai bre kidang syate syakum ka kya let's say dan na pedang jofi nganong giba syate syakum ka jing bitar let's say filak duai ublai dre nganong ifi daya dai hibri upat kasuan la kawan ka jing bitar ti fi kulumar manta banle umno ngan lat ni dai hangta kan bawang bau blai ubu ya kan discipleship counseling takadaw Jesus Christ aka gospel ka jong Matias nang ba aku prawo khito da penlet long sanran fi discipleship nani khito da penlet long sanran no wong da pen baptist ti nak tahu bangin san ni dan kami gini ki ni dan kami gini ki counselors ni dan kami gini discipleship ki bala pendap do mensiam jong blai namar ba khlem mensiam jong blai dimla ki dei tang ki brio kini ki balik counseling ki dei tang ki brio ki bala adap do mensiam jong blai ki dap da ktin jong blai bat ki tip kumno ban yalami ki brio bakin lan kumno man only fi chulat hi na kayu mata kumno let's see if struggle mata bat ka jinglen man pe i video jakhle let's see to ngan ngam su khamsha try ma kham jillion let's see ngin yakran ya ka eka ba jang am kran ya ka eka bang dai let's see if struggle but masturbation lani fi mlien ban le auria ka mat na jam ma aba pi pet i do jakhle pinle kumno pi kwa ban lan pi tran pi pulia ka ba andai pi mlan na kata ma kran dai ne ba pidan kami ginong isla pi takada ma sakran ya ka discipleship counseling ha ka discipleship counseling ong uni ubale ya ka discipleship ru dai uba ublei ai bor u lembang mensi makhu ubadak ka ti jong blei ubaya la dia ulai olai ri na kitu ki jing syate syakho ngom jan barok ki briu om dan shu namar bakani ka pop manong fi kadan ka percaya ka jing hiar pateng no adam ka pen kharoi ka pop takada ni haban suthu belai ni syate syakho ha kitu ki jing syate barau ka pop kawai ngan om fi belai pen ba fin song thu yo briu la thau ha ki lai betta snap ha yo briu la thau ki lai betta kadan ka body lani kani ka mat ka ba fi i kani ki khmat kini kiti kani body hapo jogani kadan sa ka sul ka bagi khat ka sul lani kani hakata ka sul kadan kani ke jingmut perkhat ka perkhat na ka donut ni perkhat ka jingmut perkhat kadan ka jing snow si na ka jing snow ha dan tek tang ha ba fi pen snow si fi snow si ba fi dan ba pen command kata ka emotions bat ka ba khat do ka de kani ka mon la do
pi kadi ngamon lalu ban ha ba po do kadan ka spirit ka bai khat ka ba nya dai ba ublai te lengba ublai pia dai kan lengba kan ka spirit ka ba sya po do pi dai ya lengba ba kan ka spirit handrai lada kan ka sul jong fi kadang syak te mraw ka pop kadang syak te mraw ki men sim man mo ki jing mo jing perkhat jong fi ki syak te mraw ya ka pop fi kumle pi ti dai nak kata kadaw anong fi ba kamon jungi ngila le no kamon jong sultan dai nak kata kadaw ang ba ngidan kam ya kan discipleship counseling ban yarap ya ka sul jungi ba ngin lat lut na gitu gi syak te syak khum jong pop pi ha ka pop ha bangi le pop ha bangi mlin ban pet gitu gi video ba jak lian ngi mlin ban le kam auria ngi mlin ban le gitu masturbation anong fi kirung atat ki men sim bomman dai nak kata kadaw ha ba pilak ngai sedang ban ngai Jesus Christ syak te maraw syak te maraw boleh namar bakini men sim bomman kila syong jaka maki ki ba control ya fi te kumno finle anong fi kadan kam ya ka discipleship counseling kan ban ya syong marhamat ban yo la lut kan ha kan ga discipleship counseling an itu fi ka e ka ba ngijule bunsin ngila ju yarap ki briuru ban am tang mangi ngom blei usai ngim pen kraw e yang in rengi syu thu blei ba kadan kam ha kan ga discipleship counseling kadan kam ru ka didan ru katakan deliverance bagi le deliverance ka ba ong fi ba hadir ke jiplai ki pop ipen be ru ik tiki men sim baman kam dei ka bor jongi grey ka dei ka kum ka tin jong blai ka itu na ki na gospel markas bong kita ki banget kini ki dak kin bot kini ya be no ik suot kin ya kran di ki thli ka ba mod jisu haba upha pelong senran ya ki tiki khat arut ke senran wai ru ka ikhtiar ki ya ka bor makin duai bat pen be kini ki suot na ka tu ka sul na ka sul jo ki bri ba syak te syak ho tigai ga bangi jule akan ka discipleship counseling long nya syong ka kamera di bat nangta ni sedang banyalam kadi ban long da kamon la ru ni sedang banyalam yaki syaka jingkala ka bomot namar tek ubriu manong daladi hi umlam sedang man kelah reginda gijing te re haba kadan ka jingya duai lam dan tu counselor duai tu nong islam duai da ka bor jong blai par haba mun si bakhu udan to sedang ban penkendo i hip hop tu sedang ban penkenmal gini hip hop let's say ngan ong fi ngan keran direct ning inom keran ya kabari namar ka ka baja ni ka perthai bri syate syakum let's say dan ubri ba syate ha ka jingdi secret le jingdi kya la lut syu dan syu ba jing la lut ka e bangile di yarap youtube le bon play di hip hop nong plau ong ngapla bangadan ya kanika pop jong ka jisyak te maraw ka badik ya bat habo pla bat apa nyong yu tu khat ya snam jong Jesus Christ ban pen khut haba ni khat ba bon sat khut ya snam jong Jesus Christ hantang ya duai atat ya be ti men si baman ka dang bor jong blai bat nang tau ngi kai u bong ban khat yo Jesus Christ ba khat u men si ba khut de hang ta bo pla ka dang ga jing lat do no fi tek ki briu ki saham tek ki kilanyar ki kelan Ramadan ngai thu ika baja tada masa pelat kenang ikan video but kumta hadir nata u brio bu plan tu kadang kajing landu namar ngani thu fi haba ki brio ki laptop ngau kirong lam kitu ki men sim baman ti haba kitu ki men sim baman kirong kiyo ya kata ka hakaba ki khat aktin parang galigal right lani haba perkela kasi dio ya kata ka hak long tran ban syong hakatu ka sul ban syong hakatu ka men sim ki brio ti kalau tek kum kan nufsa kum ba let's say fitit jaka lada fitit jaka kasnong kale no fi al fil ai pisai to jaka kasnong ka ai duler pakatu duler tu nang dia to jaka usain to bala dia do ni jaka fitit jaka fin lam nong ya kan ni jaka la dia do ha ngala dia do ha ita ha ka jing tep brio ka jing biang ka e to tan rak tai sa sain si saki sain surang basnong kabon habau yo era tu kapata kibri kiyo era tu kapata kilang hak long try hak tu ka khando bat kinda snayeng eru umdan balak ban be kindalet saka andru umdan balak ban be namar bale kidan era kapata ya kasaki kumju anong ifiro haba kibri kila pop haba pi pile pop chukan pile pop era jing lien ban le bandi hangtu kipli ya kanigam kasul kirong kini men simbaman tindala rong sini men simbaman kiyo hak long try ban pendengkam ya pi ban pendengkam ya tu usul
Ban haba kiyo hok long try haba tentang lakwa ban lat no nakaturu lat syu namar beli gidan kini mensim paman ki di kiat mong tu beriu kini ki mensim paman kini ki ba kwa ban le jaklia ki ba kwa ban di kiat ki ba kwa ban le ki bun ki mensim paman kai ka ba kile ki rong nang tu beriu ki sedang ban tek marau tu beriu nakata-kata kadang kam yang discipleship counseling ban kadang kam ban le yang kan deliverance ni ban penmi ki mensim paman ban dei haba ki beriu ki sedang ban plan di ka kasayarap mana fikin solat lat load begini am takta let's say kadan ka jingli jo fi ban le ya ka pop jo ka jingpet gitu video jo klia ban le masturbation pi ko ban lat load dengan itu fi ka ja sija pila pan ma ta pilek biak bat kani kalau cycle kalau silong hadu ba anong fi ba kapoi ka por ba usong ni baman bala depan le pat u penram wong mete mam lat load show melek sile kaju men panma uslang ban penram ini mesti maman di penram tapi ya boleh di pinlek no tak ki beri bijak bagi yang mani kim semua mentoy ki semua bangam ngam kwa syu hadir ki kenok si blai yang ala biang ni blai dan hari kam dei gumta hari blai ula bu i kam selaw ula bu ya ka ki nong yalam ban ikai ban yarap namar ngir niya yang kan kaju ani thu ifi ngar malaya si sien ngam keren ni ba ngasmo hok na ngam ba ngabiang rai malaya ya katakan di coba jing syak te marang kapoi ngam ifi ni kitu video bangala plan saba kapoi kapor ba nganang mot boble dan syu na kumno namar bu mlak man yaram rai ani thu ifi kadan ka jing lanjut yang Jesus Christ habang apply pop habang election di counselor kadang kabor jong mensi bukoi no ifi habang itip kumno ban le at kum khti jong ble ti kum juru akani ka pop jong kam aureal ni pop jing lin jong masturbation ka pen jaklia ka mak jong kilek no kiwan bat haba ki pla manong ifi bat kida khat yo mensi khut khat ya snam jong Jesus Christ ban orang ifi haba nakta habang penduai daga bor jong mensim khut tak tagil nyar ngau ki kelan tik mi tik mensim bamban bak pinyo sngaw ya tak jinglat lut bat finda yo sngaw bakal lat lut ke mensim tede hatta ki issues dan resolve bat de nakta islam banyak tak jingyat ka ba bleu yalam ini di kadang ke jingyat lut namar kadai kam dai gi kibri wadwai ni dat born bre kadai ka bor jong mensim khut ka badan tu bat ka kti jong bleu ni kran kin syam shisha ya jinglan lut kani kalong praktikal bat habani penbe itu mesin baman bat habalat lut ngarong gi sedang ban la ban syakri ublai klem raji syakte syakum gitu ki pop ban taru am tak tangi selang hikai ban pentemai saya jingyam namar habal abe itu mesin baman ngam tang kat tu kan ni gi syakte syakum ki bun gi syakte syakum gila ban long ba fi jing bitar gila ban long ba fi bitar beri no fi ma fi kita ki bun bagi bingila ban deal ba lembah akti jong belai kadan kalat ban pelan lut di hadir balak dak duai ni saya lampat ban pentemai dak akti jong belai ban kumno ban iem no katakan jing iem ka bang pen ko ngup syu ya kapop wi kadan kam bahat kadau ngan pen ko no ang ni lada pidan ki jingkeli ai sa teks santo hapo YouTube pila ban teks kai ka topik ba fikwa bagi bangin keren rai menta tengah keren sipangan dia discipleship counseling let's say lada fidan gajing syakte syakum tek santo hapo YouTube let's say pipet ni fikwa sya bida terang sya ban landut fidan gajing syakte syakum la kalong hakakian how drugs lani haki kam aurea lani haki jing bisni bri haki pihun haki mamla ban puli kat ba pi ka dau bali bangimla puli kat ba bangimla ban duai ro tu ka dege jing syakte syakum kada ni ai ka ba syapo ka ba hak ban pelat lut ana inu sama ta lada dak ulung ne ubriu dan jing syet ka tu ka jing syet ka dei ka ba supau syaba kana ka ba ki khat aktin parang symptomatic pi haba ngilep sigi doktor ban syak sumar haba ngi ong kadan ka jing syet menta kim ju kham tri chu symptomatic kim chu ai dawai chu ton regi de phak le test ya snam ban tip bale iu dan ka jing syet pi kadang-kadang la ban syet na ki virus la ban syet na ki bacteria ni la ban syet na kanu kadau ma ti de nak ta bla yet ya snam la test ya snam bisa tip la sida ka de na ka malaria dan jing syet bisa kisah treat ya ka malaria ma do tu chloroquine kadang fi ti
Kila ban le kita kila ban le kita skum ju aka jinglang men sim ru la si piong man tangam la ban puli khot ba ngam la ban duai ngaswai no fi kitu ki tang ki ba pau shaban re ka dan ke ka ba shapo ka ba fi hak ban di ka ba fi hak ban yesuk ban pen yesuk bu blai ba fi hak ban result piong tin da fi la le ka tangan ong fi kan sadan ka jinglang lu la si ki dan ki ba pet nang ni ki ba do jingkerman ki ba thai ban le chi jing seng ki ba snow ki ba snow satya la si pi kenduk si ki bri ki ba banyak fikir malam Kristen madang le kita pi handrai ndai ba pi kwa ban le pim kwa shu ban le handrai setan penram ki briu ki penram bat ki miarap ya pi no pi la sekiru kim long equip tingam ong ba tang mangi bang long equip ngam kran ki tang ong ki bun ki briu ngasumi ne ban itu ifi bakadan kalan maniarap akan di discipleship kam selikadan kabadan kam palat mentang bun ki briu ki yo depression du balai Rai kam ka depression ka sudai tang ka basam pau sabar rai ka ke ka basam po jangan orang dah jing ai jong blai nong dah ka tien jong blai bat dah ki ai ki ba ngia penle mo kat kom tien jong blai ni penduai dah ka bor jong sim khodu mai ki bri ki lat lot ki dan ki jing lat lot pi hak to ha youtube ru dan ki ba la ya lap mentar ya gospel ki ba la penlong senran ki bai ndai tang pengile mangi rangi hikai sai gitu ru bakin le arab ki bai bikin lek lang kaju ke igi bersyak baki la yo ya kajing ram di kublai shibon ma ngi finga kerpat bang fi tek santo la ben saprian ngi video tek santo di lada fidan kam jing yarap ngile ya ka counseling ni sedang soal bagafon pilak ban la siam tu finum yo number dari pilak ban teks pilak ban yet ka Facebook pat syam dan ramai swear setek sentuh ha inbox yung number yang fi nga mas ay number ngin saya call ngin saya phone saya penduai ba nak ta ngin saya rap fi ngin senang yarap isu ba fin lat ni gitu kan jing pelat lut kawan ba no Jesus Christ ndai kan ni kadai banlong am da ka ba syukun bor kadai bandan kaman lat lut fi ka ba fi dak wa shisha ban lat lut ni gitu ki na gitu jing sa te aku tingile ya kai counseling bat ka jing penduai ban be ini mesti boman di ngaingu you play you try but nang yai pek ini videos nang yai share bahkan nang kajing yarap giwai ki bayar kajing em mensim bahkan bakin say so fi hamadan kajing lakdo you discuss kan sedang kajing say so but fin sedang katoka kajing em ka ba thamai ba kajing em ka ba dan kajing kermat bahkan dan ka papas di yaro you try publish bon virus nakabenta ka buram mulai